Fisiang wo ne em yo blay bau ai ke jingai. Ara jas nem tam men shwa sha ya bala gade pna ule ayu ban ai yangi ye ke jingai. Ke jingai ke ka pen im yangi. Pitib habangi don ye ke jingai ke jong trai. Kadai ke extraordinary power. Kaban ya rap yangi ya ka bangin le ya ke ai ka bangin la ban le. Kata kadai ke jingai. Negata daw ha ke jingai nanti jongi kum ki khol ki jong trai. Ni don kam palat ye ke jingai. Ngan oi pi habadon ke jingai ke long ke jingman toy ke bakrau. Tangini pe ye ke por. Uko u apso po ulak concentrate palat hausia. Namar ba ke long ke bapang, bat ke long ke bawit. Tang bau blei ukwa uban pen pai. Ndai hausia ba min concentrate ngampen ken riak. Namar ngampen ken riak min serong. Ublay wong ngadon ni ke jingai ke ta kan ke badab biang ni ke jingai jonga ka dab biang ni ang amen ne da nga siamo yo lu ublay ba wai ke ke jingai ha ba pen im im dei tang ba pen im ni de ke jingai wai ke jingai ya ke jim jonga jong pi kram bang la ban fis ban sha i ki sha ki bo bonje ta ke jingem lem gum tang anoi pi kan pentengit ya ga jumut berkat ya ga do no jongi kan ya lamingi shakabas le sarong kabale thaburam ha ga do ne da ai ngo yo blai na ga banta ka jingai amen ai ngo yo blai na banta ka jingai ngakwa ban peni pi ne po pikin mau em haba u angel jong tra wan ha ga meri wong ko blai pa ga meri pala shem ya ga jingai ga jong blai bar anda ke ulaya kran sibon ke baro kameri gong ai kan long kum bakalong kum ga ktin ga jome ka pliang de ne da nga siao tro hakane ga nong rim nga siao tro ba u blai u kurku ye ga meri u bless ga ni ga family ka de ga jukur ku ba khao tam but usiang tro blai ba haplen jong ga jingkur ku ga bagayo kan sa ya ye ga lanti ban pendep ye ga plan ga jong trai ba haplen jong ni ga baro kan sa i kendo shibun ki sya ha ga jingim ga jong ka shibun ki sya kan hap ban yo sya kam tam lalai kum ka kme ka ba pun yo ne u kon jong blai amen nagata daw kahaban syai kitin ke jing ke no ke jing ke ba khrau hadu kata da lamda dei de jing ai uji su anam poi shadu ga dei pna he ubab so po duai lasin kriya yo nu sya nanga hanrai ublay ong ke jingai jong akata biang meri pasem ni ke jingai kan long ro na ka banta jongi nga next camp ngin shem ni ka jingai namar ha ka ka perthai ka bangim ngi kendo sibon ki sya ni haban face ye ka jingdum jong ki sya bar ka long jingai ke jong tra ka long ka bakodor piti ga ba ja uji suro ha ga kper get semene ha ga ba dua ha ga to kper get semene wong le da ka long ka man ga jome ai ka ni ka kurikan la no nanga usiong tho ba ka ni ka de ga sya ye ka jing ga jong hanai wong om kumbang amon hanai kumbame mon bar ka mon ga jong tra ga de om ban kan ria yo sya le da kan ria yo sya ni la do no ai ka snam ngila do no iga jingma be yaga jingpin khoi ngila do no yaga hok nagata daw nga kwa bano ipe ga nga por ki khong ki jong twa kai ga jinge kai ki sha ha ga jingim ga jong pi ra duai ble klem kan ria ai ngo yo ble ba pi siong tho man ta ga ski pi te ba ai ngo yo ble try plan ki don ki sha ga bangala duai la stem me klem pin kan ria plan man ta ga ski nga yo sngo yo ti ga jong me plan ki check don ki ta ga sha ga ba me klem pin kan ria kai ga ba nga don kam bale try nga don kam pala di ga jingai